pwede kita jong ka jiseng dong bu sesebi ban kren nak banta jong i chairman idap da jingman mukhrau kum jiseng dong bagi yo saisen ni kalat ban simanta hakani ka jing khawai jirwai pelan bet da music scene committee ka jirwai ka ba kerteng jirwai ka ban ai ka de pen pau sha ka perthei ka jing khot ka jong trai jisu bangin long ki sakhi diau jisu kris hari mutai ben long ka jing shai bangin long kamlu jong ka tikani ka jirwai ka kren sa ka jing khot ka jong blai bangin pen pau yang jing shai jong trai sha ka ni ka perthei Bangilong, Korule.
yang ni kupor yang kum kecing sing yang dong boxe sete yang melaklan da aku play aga music and singing committee jong balang ka bala aila yang kum ni hau stem arja apsanru tega kecing jong kecing ruai ka begini ai ni kupor kadai snong samaria ba yang ni kecing ruai na tha bala penbit biang dei tum san bi khongber ba le soundtrack la le dei ba charlton ding do ngai ku play ri samla charming one ba bala pen long yang ni jingga praktis ke jangan nak kau ikutiyo sebab ikutiyo tiga jingruai ke teng nong Samaria.
layoi yakinong Samaria bakila kela kabamut kila pai shau kita duai bat kerpat ya ublay mak na yakipam jongki ublay la isnay bat la mak yaki bat kumta jingkerku kalawan pat yakinong Samaria. Ni ai kublai gitu baru alai teli seng dong kibla ai kijing ruai kiba kerpang kiba kitching mot bah te ngi thap kti na mata ka jongki kibla ai ngi kijing ruai but thap kti ru na mata ka jongi kibla snow ya kini bowling ba ngi kijing ruai te hakni ka boy ngi shim menta biang so atli kijing ruai but isko abanong ba kijing ruai kilong haki babun rukom bat kikren shibun kijing mut hagi benta ba pher don kijing rai bingi rai nama basmusi dan bakmen kijing rai kijing iet kijing rai jong kijing smusi te habang apet ya kani ka perthai ga bangi im benda nga iba kala long kala bun palat kijing e lesen ong no kala de singi ba khaddu habangi pet ya kin news ru shipang la shlai shipang la dan basyak penyap shipang sedin pasti la dia mau kalau along nak kembali kidi kisni bakat do, ti bang perkat ikini kepen mau yang ba sepang gawe kecing ruai ke ba ruai iba scan rules imle, ti kini kecing ruai kedi ansap pendap, aku abang ini sementai kini kecing ruai, nama kini kecing ruai ke keren sepang kisni ke bakat do, but lingbang kini kecing ruai aku abagan keren ini, ba ngil along na em ke belapan kere, hakata kasni ke ba boleh yang mana shau no ini. Tanya sementalang ini kijing rai on sependam. On sependam ya kijing thotaro. Your brain back in dome, the way you got it, you don't let go. On Sapindem, Yaki Jing Tokaro. Haban the leg, your brain back in dome, the way you got it, you don't let go. The cotton song, Dukin did the Markata, Yakadi, the Jing Shisha. What became what he way do? You're yajing in Hindu. On Sapindem, Yaki Jing Tobaro. Haban the leg, your brain back in the way down
nangi belai yos ngau ni jingrai belah ndai ba to ni rak ti dan dem belai yos ngau to ngasuh ngan bagi dan ki bal nangi kini jingrai tu sung pha ki bayanang ki nyarwa kenapa mengiru ngi yo asyam talang gitu ki pandang ngi yo penyenang lang mo ba ngi nya pelai jing mo di kentien jang jingrai on sabinde ya ki jing ko baro aban the leg ka bring back kindo the way that rin in on leg no on sabinde ya ki jing ko baro aban the leg ka bring back kindo the way that rin in on leg no Ching shisha, what would think but all I shine? You're a Hindu, ya utrai. On sabinde, ya ki jing ko karo. Aban the leg, you bring back Hindu, the way that really don't let go.
por nginyo ru ya ka jing lum jing aingu bat ka binginang lum ki jing aingu nginyo ngi jing rai bekerpang ni imak dil bat i sishir karmolong bat nginyo ya ka female voice jong ka choir bat ban buat naka special number jong ka music and singing committee kinyawan mo ibe din ibe. Check. I'm the one who held the knife. It was cold between my fingertips. I've hidden in the garden. I've denied you with my very lips. God, I fall down to my knees with a hammer in my hand. You look at me, arms open, forgiven, forgiven. Child, there is freedom from all of it. Say goodbye to every sin you are forgiven. Done things I wish I hadn't done. I've seen things I wish I hadn't seen. Just the thought of your amazing grace, and I cry, Jesus, forgive me. God, I fall down to my knees with a hammer in my hand. You look at me, arms open, forgiven, forgiven. Child, there is freedom from all of it. Say goodbye to every sin, you are forgiven. I could have been 6 feet under, I could have been lost forever. I should have been in that fire, but now there's fire inside of me. Here I am, a dead man walking, no grave gonna hold God's people, and all the weight of our evil lifted
could believe? Who could believe? Forgiven, forgiven. You love me even when I don't deserve it. Forgiven, forgiven. Jesus, your blood makes me innocent. So I will say goodbye to every sin. Yeah, I am forgiven. So I will say goodbye to every sin. I am forgiven. Namun tak beromblai. Amin.
daladap kene jiwa nga kerpat di temen masan PS kiri men sumaban bu jing doi nem tai jing aingu. buôn hàng ní represent the music and singing committee đây mà ba ya buôn cam lại don ki long pa ki long mi đang buôn cam nghi kham ya yo pa ban ya persian kan Januari ron đây jing kenduk kendian nghi ai ngu bleu la don kat ngil ba jong kan ka singi hipa ro si singi wakum ka music and singing committee ngila ban penlong ini ka singing festival jong ni snam arajar san ngi isya ki jing don ka jong play no nam step menski ban ban ta ka jan metro jing don ka jong o pada ka Januari ka ba Januari teng jong pi kerteng jong ka long priu long ayu ini Januari la thao bat pun bit pun bang di ba ye jiet lang renja Mention Shaba unjoy, make melody.
What shall I deem it called? Long are you, real, mamik and mau yau. Nam tak burung. Ini dua. Ingu idam yang meablay jangi ubah beneng. Pamelai ini kesini bakrau pakoi bagantang jami. Agangila menyakiu kena yang mani bansakri kan pendan berami me lang bagi sur jengruai. Ingai skem ablay melap jang hon yang jengruai rap nan beram. Nagi khôn trong mê hakan nga sngi bro sngi kumne pat hakan nga jan met ni wan man puti ha me nam ta ke bro wa la punda pa nga sngi bro sngi to kar khu I wei pi wei ne si man ta hakan nga seng bro sngi jangan nga sngi hai nang pagita jing ruai rop nan bram kinang ba kiu sai khmat ka khat ka jing snai ka jaw me Hakan juga por ablay ngedwai khmat me men kerhu igni jing ai ke barit ke khon jame le no sakam ke jame tes nai diang iki ban pengentang iki basano sano ka balang pen kam ana long sha nan taun penyar ke hima ke jame hakan khandau nang yarap yang ablay mena ban jame men sakri jame Adba kijing em jangi bilang iba pendan buram ya kijing ya ka pendan buram ya kerteng aja me terus ngau ka bango tamap yang rengkang plat mesiam kerteng uta Yesus ipan amen Melaba semua ba kasni kalakun, but langsung benut ba kali gaja jingi kawai jingrai ke jingi kala apa yang berkut, Hendrai wala kataru, inam semua benut, nama bangi skam hakawai kasni saya syamlang inya yok punya rai lang kumni, hata kasni ke bau bleng zuan shau banginya dan lang hakajuk jaka. Tengam tip bis ngau kumno hande ka jing ngau go jonga mentasi ngas ngau ba bangwan ke jeseng men step men singi ba kumju mentada miru ngam tip imat kala long ka team ne ka jing lam go jong men sim ba ki jing rai ka bengi rai ka long ba chipang ka jing pendep ka jing lum ka jing kut ka jing pen kre bila si ublei ukwa ban kran ling ba ini so jing rai ya ka balang go jing hakani ka singi tinginya ngilai poi syuk bakut Bagi nyarwai saat lagi jing rai syabangan ai dino ya kene program ci chaman. Tuy nhiên yang lang. My Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days, I want to
praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roll at the sound of your name. I sing for joy at the words of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. You're my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roll at the sound of your name. I sing for joy at the words of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have in you. Ini roy ini kecing roy ka bakadu. Da kecing kermen ngitep bagidan ublei ubaim. Bat hapdeng kini kecing ile jong kecing em jongi. Inum dan gelungan kecing syapti. Hane mungkin ma habang nget. Bat ngitep ya ublei ubaim. Ublei undan rengkat bani bingila banyai. Ya kene gelenti jong kecing em kecing hapdeng kecing bagi kecing ile. Because he lives. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave to stand to prove a Savior lived. God sent
is God, because I know, yes I know, He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Doain niya dua. Marbuin na nagkajing kermen na marbuin o kanungak len na marnatin hongatin utray uyayin jingin jonga long jingmen toy na marbuin. Doain niya dua. Kermen na marbuin ukat nungak men na margatin hongatin utray uyayin jingim jonga long jingmen toy na marbuin. Mi try kana man ta ni kalat ko mi ai ngi kum ki khun ge jong mi try kana bi la ni ro la lut try kana ni teng ge jong mi bangi tep try kana ka bun ki chaka try to super it ki bun try kana ki jing kham try kana ba kim yo try kana ban shakri ban mani mi try to super it and ring is ngo try kana bangi long hi shaki belong fortunate try kana bangi yo ban kum ka ni ka por try ngi dwai try to super ban kar khu yangi try kana bangi long ki ba Senyo try kanat bingi yo ikum kini kalat try kanat but how try to supi kini kijing hem ka bangi yo try kanat lamang kini kasngi limang kini searching right try bagunam kut no tang hasaw kun no jang kini kayang mani try kanat hana bangi mi nang ni try to supi to ai begini ki searching right kini nyai kan ut ki donut ki jungi try kanat kanang try kanat ha bangi nyai try kanat kini perthai try to supi in long ki bas cam try kanat bangi nam ha try kanat lagi bun kijing pen shay try to supi bangi ya kan do man lagas ki jing to ai buat betul ya lama mengi try kana macam keburang bagi jinggo ya kiki berapa ni pendap try thank you jong me nama Jesus sungi demi doa pan dal kertai amen please ngan ai ti noi ni kepor ke besar ai jaman Ublain kurku yai Mrs. Frida Nongrum, Ublain Festival Conductor Jong kani kasing festival kabakado, balakan bed da ka music sing committee hani kasnem, pada ka team Jong ki Norway, bagi notem ki ba lai Krishan lang badi, ngej nanai pendap susu engi da ka jingkremen ru, namar ba kumbilar wai. Utrai jongi UM kejerwai ke bakhadu ke jingkermen jongi kolong tangkan ikawe ba utrai UM but ula kularu yangi ya ke jim ka bam cukut bin kurku ya no simenta baro ke balai simenta ha ke ni ke jing khawai jingwai ha ke ni ke miet ha ke ni ponan khot no ya I ba Michael Sani Norum Ba in I lalu ni jumpa mana, but kato ni hikantin I kublai ka vote of thanks. Hajin saya secretary jong committee of e program ide Melvin Basayomot hendai namar kecik tu kho balik kami yang kam sem jong I hagani sengi ka mamlong ban ker. Kumta I secretary jong I semla bandon show hagani ka sengi rengkat bakani ka jingkawai jingwai kumjoy asan secretary bawan pai lingdo
mairu idan sya velor hajing sumari persa jong inaswa sandor kumta isketri basa sikim simdan ten ring songu yuble namta ba Michael sani norum iba la simti ban penbet ikam ke jam borok ki ba yasno bagani hajing kwai jirwai hadi sngi te kumta khot ben sim ya kabenta hadi hadi kapor jing berbena dengan don shu kadon mistang kawe kata kalong ben ai khuble ya baro gi bashimenta hakabani kong ngayeng hangni nakaliang ka music and singing committee ben ai khuble ya baro kinong shimenta hakani gasngi nadu ka jinga sing ka bashpo jim step ka bashibiji bat hadu kani ka jinga sing ka biyo menta khanang ban shim ya kapor ngan jer kerteng lut ye iwe pe iwe nakinong shimenta bat ngakerman ba phen ngoi ne thau ye kani kabeningkong hakabeningkong ngai ngadon kadau kabakrau ban angu yublei uba ai bat penla hangi kum ka music and singing committee ban penyo yakani ka singing festival mentau snam arjar apsan ningkong ngai kublei yaka balang ka bala ibet ban ai hangi ka music and singing committee yakani ka singi ban penyo man rakhi ka singing festival ka bajuyo manau snam ngai kublei ya baro ki bala ai ki special numbers nadu ki solo ki duet ki trio but ki group song ka committee balang ka jinga sing the ka jinga sing na ki jinga sing ying dong ki baro lightly but kumjuru ye ki guest artist ki bingiyo hakani ka sngi benem chipo buji guest artist ngiyo miss ar saka khongla dhar but kumjuru ngiyo haka jaseng bo shibiji ngiyo artli ki guest artist kata kalong kawe ni kharni sisters but kawe ngiyo na ka choir jong ka put mori but nganget ba kilawan banishim benta bat ngi hakani ka singing festival kila ai ka khubor ring ba ki surjik rai but nganget ka jingrai jo ki kala long ka jingkur khu ngi wepi we ki basngap ngai khuble ru yaki festival conductor na rumenem snap ye sami banshan dubster rinja but kumjuru ga jiseng bishibiji item san dealing do but kumjuru hakani ka janmate i Mrs Frida Nongrum kibla ya shim ye ka benta but kibla ya yalam ye hakani ka sngi hi bro shisngi but kumjuru ngai khuble ye ki organist ki nong yalam jurwai kam tam igi ba police dang badwai kam tam ya ka choir but ka praise and worship team kini kila ya treshi tom la bon bun sngi kila pelut ya ka por ka jongki ban hikai ki jingrwai but kumta nganget ka jing treshi tom ka jongki kala long shisha ka sngi ka job but ngai khubleiru kam tam iki ushers kibla jongka balang kibla penbed but penbiang ki jakashong iki nong wan jinga seng bar habaro lightly ki jinga seng but kumjuru haba kilumi ki jing aingu ngai khuble kerpang iba su ilong kakti gediang kakti kamon iba jujarap hakinu inu ki benta bat kiliang habangi don kam ye i hakabakat do ngai khuble ye iba bari ba ye ketim ke jong i ki bala penbiang ye kening sound system hood klem i kanom long shisha ka ba job nrai ka lingba ka tendang jing pensawa ka ba penbiang i ngai scam kala long shisha ru ka ba shit rahem ban ngayeng hani ban ai kuble ya baro ngam shim la ban kedo iwe piwe rito shimpi ya kade ke jing ai kuble bat uble unang kerku ya baro ke bla shim menta bat ke bakit kya ya kani ka kam uble unang kerku ya pi unang penon kam ya pi bat piru pinang trei ya ka kam ke jong uble haman la ka por uble khot ya pi nam ta ka uble amen ngar ya sno lang bad ba Michael sino roman ai khuble ya ki choir kerpang ya ka praise worship team but ya ki choir ki festival conductors ki norway ki notem ki ai jirwai berpang marba ngasa hang ni himani kemudian ni ga tayo sitior tayo di ga tayo ba songshit bha ka ba piaso bi ya ga jirwai ga jiput ka jingtem ha du sipo du khatwe hadu khwe siteng men mir ru
namar ba ki khon samla ki don haka yeng mani pelang macam jong ka ban praktis ki jong ruai ba ki simenta jongi hani ki jimban buram jongi ublai kan long kat bala ka ba janai ka ba ai tilut ki sap kita len ki ba ublai ula ai kita risitom hadu kata-kata but ki jong risitom ka seso ngilayo ki sngi ka ba job ka sngi ka ba ngilayo pan buram ya ublai ka sngi ka ba ublai upet yang i ka balang usngo ba upiang soba ya kijeng ruai kijeng ro kijongi ngai ki kiu kum kijeng nia ki baim syakhet joji snei ka jong ublei nang kor khu ya kijeng syakri jong choir jong ka praise worship team jong ka balang dang dan sibuni khon samla jong ka balang ki ba ngida thrang bakin wan penyeso ila di ka balang i pile ka lat ndai khon samla ki ban ka sap ban ruai ki ban ka sap ban tem ki ja jing tem ban penun kami kita kisap ban penun buram jublei hai ni ka yeng ka ba tang pat nang ni ban ban sakhi yu Jesus Christ hang no hono haba ka koya ka pesu te ko yo ikalat ban sakhi ya ka te jung trai jongi u Jesus Christ ila poya tat syak bawai jong ka ni ka jing mani ka jing yu blei ka jingu ka jero ba ka buram kolong shau u badang ai ngi kalat ka ban lai lut hadu mentah bangin ruai bangin yoro ngin panan buram yu trai jongi Jesus Christ ha ka ni ka nong ba jongi ha shalom ha ki we ki banta jong kori ka jongi ki kristan kim yo shu ban mani lai lut kum ba ngi yo ban mani mangi namar sibon ki jing khangalat ngatai pi ki khubor pi ki news ki ne ki jing ja ki bolong latest ki jing sha ban ben jong ki kristan ha ki we ba ki banta joni ka ri jongi ya ka bangi labu ka jing duai bo boleh bisa dibore ki ngam tip sakan nong nang yo kalat ka balai luit kum ni tin ka jong boleh onda kam kembang lerwai on sapendep kan supaya ka pole se ka ba nginum yo shu ban mandi lai luit lani dangi mandi lai luit kala banun ka jing berngem ka jing berset buat ka jing pencitom ru pipule kot ba la tho ba kita kisngi ken sawan ngaju pekan mau ya kata na kapor sapor bar ngait sem ba mangi kiba it you try Jesus Christ kiba it ban ruai ban yoro ban maniyu mangi kiba it ban up kermen ya ka jingwan chongo la ka poi kapor ka bakum lukum naru ngin yoro da ka jing kemen ngin yo bor ban sha ya ki jing ya jing jo ba ka jing pechi tomru namar onda kalawai ka jim nang na perthai onda ngi poi sya ka takari ka bathyang kari ka bam jublat bo no ruai semen siap hang ta ngin yo ban ruai ban yoro junom la junom tikum ta ka jing ruai ki jongi hang ni kolong ko jibung khre ngi simenta ha kata koyar ba habneng ka badon ki jai ban riu baro ong kita ba ka lenong ba hinyo nagi jai ben riu nagi jai thalit boro sau dong jong khet utrai Jesu kita manedem kita yoro us em ju us em trai ju trai u bakraw ka bor hak ka boram kirwai yoro manginginya dan mentalang ha kata ka kwaya ka bakraw ha ka hima ka jo blai ka ban sawan tang ba kamlong ka basuk ban poi sata tadi ngait ba ka jinget ka jongi ka jing IT ka jongi ka jing pun khre ka jongi ka jing em ko pun so bhayu ka jing em ka bar wai yaro ka ba songu yu ble ka man sim ka bar wai ka ba yaro yu ble ki po baro ka ding man sing bu syaitan nut bantur sajan namar ba ka man sim ka rhem tao tin beli kong ai ngu yu trai yaro yu ai ngu yu man kasngi hakipor borok kolong ka man ka jong beli ngade bandon ka daw ba ngu yu beli banyoro yu beli mo kristan uba ai ngu uba yaro upengan burom yu beli udah kristan uba kemen wala bedeng jong kijing kijing le kijing tenju jong kijing em u kristan uba hem ka man siam ha ba ki bor jong ka jing dong ki bor jong jong kim la ban pen kelon yo tu beliau nyorap ni snei yangi bengin long kumta
ngin poi ngila poi se bawai joni ke jimani ju blai da bang yer wai ke jir wai ka ba lai spa nyu pho bar hadin jong kan ni ke jir wai kumbang jule sing festival dal da ban wai ke jir wai ka ba lai spa nyu pho ngin yeng ha ki jaka ka bang ngidon bar ka ki khot jong ko ke sawan hang ni kin sarwai ya ka doxology ba hadin ka tangin sayo ya ka jing kurhupun wai ngir wai jir wai ka balai spa hinyo pho on de la poi ka khot ka ba sau ba ka basan ka kerpa khot nyo ko bikin nang yeng bikin yeng hang ni khmat ba masuk ka jir wai hi ngir nang yeng kin sarwai ya ka doxology ba hadin ka tangin sayo ya ka jing penwai ka jir wai ka balai spa hinyo pho how jisu ngalai ti baro ngalai ti lut ngan ie jiu ngan shani aru man ka sngi hadu bakut kitar wai ka balai spa nyu pho Pendap yang ada bojong mi jeng berkukuru doai
Jesus, ko ng penin nga laay tilo. How Jesus nga laay tilo, ding bneng hanga tutrei, kajing penin ba ay jing pen burong yaulay ngala ay tilo ay tilot baro
hak bawai no jong ni ki khawai jing ruai ki ba mek ma ku trabe e dang ji snake ke jong me da jang e ke jong me mela plilat ya ka balang lingwa ni sngi baro ko we diang ku tra ki ruai ki jing ro ki jongi kin ke ku ki nya ki ba em ki ba ubi sha khet ji snake ke jong me nang kerku ku trabe e ya ki jing shakri ki ba koridor ki shakri ba per lingba ka music sing di jong balang abangin mi na kene ke jis lok bathiang ai baga jing suk ke jong ublei ka ba palat ya ki jing shampang baro kan ri jai jai gi donut ya ki jing mut jong ha kris jisu batu da aru ba je e ka badap yang ka jong jisu kris ke jing e ka jong ublei ka bana bam jukut lem baga jis lok men sim ba khu ki jing ker khu ko long lai ha we blei ki ne lok rang kat ban ngi we pe we menta bad hadu halakarta amen.